ka Greta Solutions Training Academy ka bai training card bat ka Sarkar Meghalaya kawan Rahashapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo e ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join no menta ya ka Greta Solutions Training Academy Bantip company follow yengi ha Instagram, Facebook but YouTube channel lani phone ha uni un number no hunrio sao not daisan nyo 7640957777 join not menta kum kawai ni kijing persang ban lum ya ki paj ba shnong pan pensung thu shushu ya kijing snew jong utrox ka HYC right nong tong circle rangkan bat kedor bar shnong molas nai ha ka pratri ujleu ar jarar saw gal pan long da kijing ile kai football parlok lane ka friendly match ya ka balai le kai hapdeng kit khot jong seng HYC na right nong tong circle persya ya ki nong lam shnong ga shnong molas nai kini kalong kumsi benta ban yo ya ka por jeng ipaj ba pan pensung thu ha ka jing lang ka bal pan long hadin jong te kijing ile kai football parlok ka khobor na gani kijing ile kai kalong ka jing don kam ban penlut por ha kinu ki ja jing ile kai ban nom ngop ha kijing di ba pan puaj kham tam ka kiat baru drugs ka bagini ki ja jing di kilas dang ba ban jelai hapo ka jelah ha ba jing kran nagalyang jong ki nong ilam jong ki ki art liki kan hon kham tam ki nong ilam jong asnong molas nai ki ba kentup yo ba ai box saring baru ba syampang masering kilong makindang yele ban beteng bej ya ki babun ki program la ka dei ha ki jing perlong ye ki ja jing le kai ba per lan ne ban te la kam ye ki jing jelai ki kam di kiat ki kam di drugs bat ki ki jing sniu ki bakta ye ki mlang salang Wal kelat. Lemah tu apa? Lemut sama merah.